kiba ngin ym ïoh thiah ba ngin nang kwah ka jaitbynriew. Lane kaba dei mo ka por ba phin leh ei ei noh. Ka la shah snam, ka la shah sliang mynta la 20 snem tam na ka bynta ki hok jong ka jaitbynriew. Bad na kata ka daw kine ki samla kiba shah thngan hangne kim sngewthuh shuh ïa ka jingthngan jong ka met. Namar ka jingthngan jong ka mynsiem ïa ri, ka jingsliang jong ka mynsiem ïa ri. 20 snem mynshuwa nga kylli kylla pat hangno ki don ki videos jong ka jingkren u Bah Ardent Basaiawmoit. Hynrei ha ka jaka jong kita ki expert kin wan batai noh ki nongñiah auto, ki nongbatai noh ki nongdie madan kumno ban pynïaid ïa kane ka state. Te phi jied ïa nga ba ngan leh aïu pat de. Nga ngan leit noh ha ka jaka jong ki, ngan die madan noh nga, wan shong noh ma phi ha ka jaka jong nga. Phi ruh phi long fit, na peit ha ka jingkren jong ki katto katne lei nga i ki kham tbit bha ma ki ban sngewthuh shaphang ka legislation ban ïa nga. Te nga ai nga ruh ngan leit ñiah auto noh, hynrei ngan da ñiah auto nga te katno ngut pyrshah ban ur man ka sngi ban mynsaw. Ha?